Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Khublei ïa phi baroh na ka Holy Redeemer Renewal Center Mawklam. Bad nga kyrmen beit phi baroh phi dang ïaid ka pilgrim jong ka jingkyrmen, phi sdang ban kylla long ki pilgrim jong ka jingkyrmen ha une u snem Jubili. Bad katba ngi ïai bteng ïa ka jingpuson, nga kyrmen ruh ba kane ka jingpuson ka dang ïarap ïa phi ban jan bad U Jisu, bad kane ka ïarap ïa phi ruh ban khring ïa ki hynmen ki para jong phi ruh ha U Jisu. To sam ïa ka jinghikai baroh, pynshlur ïa kiwei ruh ban sngap. Ma kane ka jingthmu jong kane ka jingpuson ka nang seisoh ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ki marjan marpa jong ngi, ba ngin long ka jong U Khrist. Ha kane ka sngi ko hynmen ko para, nga kwah ban puson ryngkat bad phi na ka kitab Jingpynpaw 3:20. Ha khmih, nga ïeng ha jingkhang bad nga tied. Lada uno uno un ïohsngew ïa ka sur jong nga bad un plie ïa ka jingkhang, ngan rung hapoh ïing bad ngan shong bam lem bad u, ma u ruh lem bad nga. Ko hynmen ko para, kane ka long ka ktien kaba sngewtynnat. U Jisu u ïeng ha khmat ka jingkhang ba la khang. U Jisu u ïeng ha khmat ka jingkhang ba la khang napoh. U Jisu u kwah ban rung ha kane ka kamra, hynrei la khang napoh. Tang kito kiba shong hapoh ka kamra ki kloi ban plie. U Jisu u nongtied jingkhang u lah ban rung hapoh. Kane ka long ka jinglong jong bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta. Bun ki Khristan ki shong ha kaba khang ïa ka jingkhang jong ka jingim jong ki. Ki im da kaba khang ïa ka jingkhang jong ka jingim jong ki. Ka ïaid ka ïeng jong ki, ha ka jinglong jong ki, ki pynlong ka kamra jong ki ka la khang. Hangne ka kamra ka long ka dohnud jong ki. Kane ka jingkhang ka long ka jingkhang na ka bynta ka jingïeit U Blei. Don bun ki briew ki la tied ïa ka jingkhang bad ki la khang sbak. Lehse ka lah ban long jingbitar, ka lah ban long jingbishni, ka lah ban long ka jingdom, ka lah ban long jingmlien basniew. Ha kane ka juk kaba mynta, bun ki khun samla ki la tied ïa ka jingkhang jong ka jingawria bad ka jingbrai. Ka lah ban long kiad, ka lah ban long drug, ka lah ban long ki jingitynnad ban ïalehkai ïa ki games, ïa ki mobile games bapher bapher. Mynta ngi lah ban ïohi bun ki hynmen ki para jong ngi, bun ki khun ki kti jong ngi, wat ïa kiba la hei la san ruh, ki sdang ban tied noh kum kane ka jingkhang bad ki la khang sbak bad ki shong hapoh khlem puson. Wat hapoh ki ïing ki sem jong ngi, ngi lah ban ïohi, wat lada ngi don 10 ngut ne 15 ngut ki briew, baroh baroh ki shong ha kaba khang ïa ka jingkhang jong ka jingim jong ki. Ki khang ïa ka jingkhang jong ka jingim jong ki, pyrshah ïa ki kmie ki kpa, pyrshah ïa ki hynmen ki para, pyrshah ïa ki ba-ïeit ba-thoiñ jong ki. Wat lada ki ïa im lang ha kajuh ka ïing, kim ithuh ithaw shuh iwei iwei pat. Wat lada don kiba ba-ïeit ba-thoiñ ki pang ki shitom ruh, wat ïa ki khun kim tip. Wat haba ki ba-ïeit ba-thoiñ ki don hapdeng ki jingeh, wat ïa ki ba-ïeit ba-thoiñ kim tip, ki hynmen ki para kim tip, namar baroh ma ngi ngi shong ha ka kamra ba la khang. Ngi shong ha ka kamra ba la khang, namar ka don kaei re kaei kaba pynsngewtynnad ïa ngi ha kane ka kamra. Ka lah ban long ka pop, ka lah ban long ka jingsngewsih ba bun jait, ka lah ban long ka jingmlien basniew jong ngi, ka lah ban long ka jingkwah jong ngi ban kiar na kiwei, ka lah ban long ka pop jong ngi kaba pynlong ïa ngi mutlop. Ka lah ban long ka jinglong jong ngi ban pynsan ïa lade. lada ngam duwai ruh, lada ngam ïadei bad ki ruh, lada ngam don mano mano ruh, nga lah hi ban im. Namar ngi im ha kane ka juk kaba mynta ka long ka juk kaba kyrkieh, ka long ka juk kaba tyrwa bun ki jingsngewbha. La jan long bun ki briew ki don ka la ki jong ki kam ki jam. Wat ïa ki khun samla ruh ki don ka pisa ka tyngka namar ki nang ban leit bylla. Man la ki briew ki ïoh ka pisa ka tyngka. Lehse ki sngewthuh mynta ngim donkam shuh ïano ïano ha ka jingim. Ngim donkam ïa ka jingïarap jong kiwei. Kim ju donkam ïa ka jingkyrshan jong kiwei. Ka pynlong ïa ki ban kynran dien. Ka pynlong ïa ki ban rung ha ka kamra lajong, ban khang ïa ka jingkhang, ban shong ha ka jingsngewbha kaba bun jait, kaba pynsngewbha ïa ki. Lehse na ka mobile phone, kham bun ki briew ki kham pynlut por da ka mobile phone. Lehse ki ïakren bad ki briew sha jngai, haba ki briew jan pat kim don jingïadei ei ei bad ki. Ha kaba shong ha ka kamra jong ki, lehse ki kren bad ki briew ki shong ha America, ne ha Bangalore, ne ha Hyderabad. Hynrei ïa ki kmie ki kpa kiba jan jong ki kim don jingïeit ei ei ruh. Ki pynlut da ki khynda bad ki paralok kiba jngai. Hynrei kim ju don por ban pynlut wat shi minit ruh bad kiba ïeit ba thoiñ, ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki khun ki kti ki jong ki. Mynta U Jisu u ïeng ha ka jingkhang jong ki ïing jong phi. U Jisu u ïeng ha khmat ka jingkhang kaba phi la khang namar bun jait ki jinglong jong phi. Mynta U Jisu u thied. Hato phi kloi ban plie ïa ka jingkhang? Hato phi kloi ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh ba phi kloi ban sngap ïa ka sur ba thied ha khmat ka jingkhang jong phi? Bun ki briew ki la set kyllut mynta. Wat hapoh ki ïing, haba ki kmie ki kpa ki khot ïa ki khun na ka bynta ka bam ja, kim ïohsngew shuh, namar ki la byrngia palat ïa ka jingsngewbha baroh kaba ki ïoh na ka mobile phone ne na ka social media. Kim ïohsngew haba kren mano mano, kim ju don shuh ïa ka shkor na ka bynta ki jingïam jong ki briew, na ka bynta ki jingjynjar jong ki briew. Bad ngi kylla long ki briew ba ïeit tang ïa lade shimet. Bad U Jisu u wan sha phi. U Jisu u wan sha ka jingim jong phi. U thied shi thied ïa ka jingkhang jong ka jingim jong phi. Ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Kyndit kloi, ïeng bad plie, pdiang ïa U Jisu ba un long U Trai, U Kynrad jong ka jingim, ba pyndep lah ban laitluid. Hynrei lada ngi set ïa ka shkor jong ngi ha khmat ka jingthied ka jong U Blei, ka jingkhot ka jong U Blei, ka sur jong U Blei, ngin kylla long ki briew kiba sniew. Katba nang ïaid ïa ki por, ngi kylla long ki briew nongwei. Wat ïa ki khun kin kylla long nongwei ïa ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa kin kylla long nongwei ïa ki khun ki kti. Ki hynmen ki para kin kylla long nongwei. Namar ka bor ba treikam jong ka social media, ka bor treikam jong ka mobile phone, ka bor ba treikam jong ka mobile games, kaba pynlong ïa ngi mraw jong ka pop, ka pynlong ïa ngi mraw jong ka jingmlien basniew bun jait. Ko hynmen ko para, U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei. Pynkloi ban plie ïa ka jingkhang. Ai ba ka jingshai kan rung ha kita ki bynta baroh kaba la dum. Lehse na ka bynta bun bun bnai, bun bun snem, phim shym la shai ïa ka jingshai bad ka lher jong U Trai ban rung ha ka jingim jong phi. Ka lher jong ka jingïeit, ka lher jong ka jingmap, ka lher jong ka jingsuk, bad ka jingshai kaba tabah ha ka jingim jong phi, ban duweng noh ïa kita ki jingdum baroh ba bit. Ko hynmen ko para, lada phi kylla long ba mutlop na ka ban khang ïa ka jingkhang kaba U Jisu u kwah ba phin plie, phin kylla long ka jaka shong jong u bymman, namar u bymman un shim kabu ïa phi. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi U Jisu u khot u wer ïa phi. To plie kloi ïa ka jingkhang. Wat lada phi long ba mutlop katno katno ruh, wat lada phi don kano kano ka daw ba khang ïa phi ban tur shajan ïa U Jisu, ban leit jingïaseng, ban shim ïa kata ka jingrai, ban wan phai biang. Ko hynmen ko para, U Jisu un ïarap ïa phi ban shim kata ka jingrai. Lada phi kohnguh ïa u, lada phi plie ïa ka Baibl ban pule bad puson, phin sa ïoh mynsiem. Lada phi sngap ïa ka ktien U Blei ka la kren ha phi, kan ïarap ïa phi ban pynjem khyndiat ïa ka dohnud kaba eh jong phi. Khnang ba U Jisu un ai ïa phi ïa ka dohnud u briew, da kaba weng noh dohnud maw ha ka jingim jong phi. U Jisu un kyrkhu ïa phi, phi kiba sngap ïa nga, phi kiba puson ryngkat bad nga, ko hynmen ko para, shim ïa ka jingrai ban plie ïa ka jingkhang ha khmat U Jisu. Ha kane ka aïom Lent, U Jisu u thied biang ha ka jingkhang jong ka jingim jong phi, ha ka jingkhang jong ka mynsiem jong phi, ha kita kiei kiei baroh kaba la mlien, kaba phi la mlien ban leh. U Jisu u kwah ban wan, ba kwah ban shong bam ryngkat bad phi, bad u kwah ban pynkmen ïa phi. Lehse ka jingkmen baroh kaba phi wad mynta kam long ei ei haba ïanujor bad ka jingkmen bad ka jingsuk kaba U Jisu u lah ban wanrah ha ka jingim jong phi. Kylla kaba mut, kyndit bynriew, ïeit ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu, shahshkor ïa u, u kren ei ei kaba kyrpang na ka bynta jong phi mynta ka sngi. Ngi duwai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh kine ki khun baroh kiba sngap ïa kane ka jinghikai. Kyrkhu kyrdoh ïa ka met ka phad jong ki. Ai ba ka bor jong kane ka ktien kan nang ïarap ïa ki ban plie ïa ka jingkhang jong ka dohnud jong ki. Ba kan nang ïarap ïa ki ban kylla kaba mut. Ki don bun ki jingeh, don bun ki hynmen ki pa kiba im ha ka jingjynjar, ka jingsngewsih, ka jingtharai sniew, ka jingïakajia, jingïapher jingmut. Namar ka jingmlien basniew jong ki, ba ïeit ba thoiñ jong ki, ki sngewkhia mynsiem. Jisu, rung noh ha kine ki jingeh baroh jong ki. Pynkhoit noh ïa ki, pyllait lut noh ïa ki. Jisu, me long U Blei ba shisha, ngi ngeit skhem ha me. Ai ba kane ka jingduwai kaba nga pynlong kan nang ïarap ïa kine ki khun baroh ban long kiba laitluid. Ai ba kiba kyrpang kiba shitom kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki. Ai ba kito kiba la duh jingkyrmen kin wan phai noh sha me. Ba kine ki khun kin ïatreilang bad me Jisu. Ynda ki la laitluid na ka jingsngewsih, na ki jingjynjar jong ki, kin mareh kum ki apostol ban rah ïa kane ka khubor sha ki hynmen ki para. Ba kin kham pynlut ka por ban wad ïa ka ktien U Blei ha ka social media. Ba kin wad ïa ka por ban pynjanai ka jingim jong ki. Ba kin ïarap ïa kiwei ruh, ba ki khamtam ïa ki khun samla kin kham pynlut ïa ka por ban share bad sam ïa ka ktien U Blei, ban pynim ïa kiwei kiba la jia lynti. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.